shaphang ka election ka ban wan khyndiat nga don ki jingkylli mut ban kylli da phi lah ban ai 2 minit. Kylli. Ha? Phi lah kylli. To. Te phi dei na Khasi Hills ne Jaintia Hills? Ïa kumno? Phi dei na Khasi Hills ne Jaintia Hills? Nga dei na Khasi hi. Khasi Hills. Phi sah ha Nongkyndong ne ha sor ba? Ngam tip kane ka jaka ka long kum ka Nongkyndong ka dei, Nongsor ka dei. Te ka hap district aiu, East Khasi Hills ne West Khasi Hills? Ka long khleh long ka West Khasi Hills bad ka East bad West ka la long. West. Oh, West Khasi Hills. Ki ong. Shipang sah hapoh West. Shipang sah hapoh East. Te kan hap kaei kata Eastern West Khasi Hills ne? No. Ka dei Eastern West Khasi Hills ne? Ngam da lah ban pynthikna kata namar ba shipang sah Eastern West, shipang sah hapoh West, shipang sah hapoh East. Te ka assembly constituency ka hap haei mo? Baroh lai tylli bad nga thep vote namar ba ka ki lok ki don baroh lai tylli em. Lai tylli. Hooid, assembly. Te phim tip re ka assembly constituency ka hap haei? Ka aiu? Ka assembly constituency te ka hap haei? Na kata kein ka daw long ngam lah ban ïathuh namar ba long nga don lai jaka te lai constituency em. Kumno? Oi. Kiei kita? Ni ki bun ha. Ki bun, phi lah ban ïathuh kyrteng? Kawei thaiñ Nongstoiñ, te kawei thaiñ Mairang, bad kawei thaiñ Mawpiah shatei, Maw aiu, Mawryngkneng shatei. Te phi pat phi dei na ei? Ba. Oh, ïa nga la kha, te la kha shapoh Shillong, te nga sah, long nga sah kumta hi. Karbang samla te nga sah sha Nongstoiñ. Mynta ba. Te phi thep vote haei? Haei phi shait thep vote? Hapoh Nongstoiñ ne ha sha ei phi ong Mylliem? Oh. Haei phi shait thep? Ha iwei i jaka hi em phin thep? Nga hap trai baroh lai tylli trai mynta snem. Baroh lai tylli. Nga hap te ïa te Nongstoiñ te ngan ai noh Nongstoiñ ka assembly constituency. Ngam tip sha re kata i lok iwei don sha thaiñ Mairang, iwei don sha thaiñ Nongstoiñ, iwei don sha thaiñ Mawryngkneng. Ap ngam da leit pynlait ki, ngam pynlait kaba Nongstoiñ ne, kaba Mawryngkneng ne, kaba Mairang. Long start. Ta, ta, ba. To ka shnong dei na ei phi ong? Ka shnong ruh nga la rung baroh lai tylli, ka shnong mynta te nga jingkai rung baroh kumne beit, ka shnong. Ta, ta, ta. Ta ba, khublei shibun ma, ïa ka por jong phi.